Shubor nakaslem jong unongsan Hima. Ka imlang saklang jungi ka de banlong ka imlang saklang ka bakentop lang ya baro kamtam hakalyang ka puli puthi ne ka inclusive education haka tien nong way laong isamla Bertina Lyngdoh. Haka jingi kandu bat nong san Hima ini samla ibadon Jingduna haka bor UI bat ibadang puli ya ka PhD ha Martin Luther Christian University Shillong ilaong baki bri ibadon Jingduna ha ki department kidai banyo ya ki hok kata tang ha ka puli puthi hendrai ha ki kam ki jam ka kren ka khana ka hok ban pen pau lem yi ki jing e kum balong lem ki wei bat kum ta ter shu ila pen sngo ba dei bandan kanu ka Jing-I-Beiñ ya unu Khynnah obadan Jingduna ha ki department Kuble shibun ya pi baro but ningkong ning syab ngai kuble ya unong san Hima ha ka ba kila ayang kani kalat ba ngan yo ban sapriang ya kani ka jingtip sya upat babun balang kamtam ha ka ba ya de bat ka imlang salang ti menta kasingi nga ngade I Miss Bertina Lyngdoh bat nga dangle ya ka PhD haka English Department po Martin Luther Christian University Shillong but ngala pandep ke jingpuli hadu Masters English ngala long ru kumunong hikay kumu English trainer but spoken English teacher hai kisnem ki baladep but hanre de namar ba ka jingwan no ajong ka khlam te ngala mat ka ju ka jing e kumba ki bobun hi kilamat te manta kasingi ha kabayade but nakalyang ki briu ki badon Jingduna ki khot met baro khot nga shim ya kani kalat ban pensngeu sya ka imlang salang kamtam ha ka jala Meghalaya jungi ba ka imlang salang jungi ngidon kam banlong ka imlang salang ka bakenthop badru ka jingnang jingstart ka bakenthop ka bangiong ha ka tin phareng ka inclusive education lani ka inclusive society kata ka imlang salang ka bangiya kenthop lang but ka jingnang jingstart ni ka puli puthi ka bayakan thuplang te ngakwa banong hang ni ba bun nangi ngiladep iki class 10 ngiladep iki class 12 but kalade yangi bangi hap ban shim admission no hakiwe kiwe pat ki school but ki colleges ni ki school ba nak banta ki jingpuli ki ba kham sha phrang ki ba kham hajrong ba bangin la ban pandep iki jing ang nuat ki jing thrang jungi kumba ki we ro ki long tinamar kani ngasngu ban penbana sya ka imlang salang ba ngi ru ngide kita ki khun ka imlang salang ha ka bangi don la ka jong ka banta ka bangi de ban yo ai ki hok jungi baro kata tang ha ka puli puthi nre ha ki kam ki jam badru ha ka hok ka kren ka khana ka hok ka bangin panpau ya ki jing sngew ni ki jing e ki jongi kumba ki weru kila ban panpau ya kita ki jing sngew ki jing e ki jongki tiki babun ki paralok jungi kila leche ki we ki schools ki colleges but ka imlang salang jungi mentak lalong ka baken thop lang kamlong shu ka ba single ne ka ba tang ka we ndri ka lalong ka baken thop lang ya baro upat benriu la philong uba duna hakanu kaliang ka boryo sngew ne boryo I ne boriat ne ka bor prakhat henry ka lalong ka baken thop lang kamtam eru ha kaliang kapuli kaputhi badha kakamay kakaji kumta ngasngu pade banong ba nalor kini baro ngakwa ay ka imlang salang ba there should not be any discrimination ba kanongdon kanu ka Jing-I-Beiñ ka Jing-I-po ya unu Khynnah ubadon ha ka inclusive classroom kata ka classroom ka balakan thup lang ya ubadon Jingduna bad ikibabiang baki nong hikay ru habaki hikay habaki pet yaki kidei bandon kata ka mensim kaba kitre shisha nak benta ka jingbhajong baro tang nak benta ka jingbhajong ubabiang ni nak benta ka jingbhajong ubambiang ri nak benta ka jingbhajong baro arliang te ngashu pensngeu kani sya ka imlang salang ba kum kinong hikay ha ka inclusive classroom lada ka de ha college ni ha ki school ba ni ha ki school bakinlong aware badon Khynnah ni ka Khynnah ubadon Jingduna bakinlong aware ha ka rukom hikay subu kum kanuksa bapli udon uwe ulese ude ulo vision mo ubamla ban yo ibha ubayo I bermut bernget Teki kelat no yo but kitho ki notes jongki ni ki points ki important points ki jongki hapo blackboard
bat baki khna bapli kit utu badi low vision ne utu bom yo I khndiat ro bapli umla ban yo I tho ayu ha blackboard tengah supen kan mau ya kinong hikai ba kidon kam snubha ya thu lem puli lang kumba phi tho ha blackboard puli artat ka ba phi tho khnang ba ulu vision lani utu ba don Jingduna ha ka bor yo iru un tip phi tho ayu bat ba un la ban but bat ba un yo ya ka ju ka notes ne ka jing hikai kumba ki we ki ba yo I kila te ba phin khamsup kumnu ban ya deal bat ubriu uba bom yo asngau ne ubam like kren nga tharai kala de ka por ba iwe na kinong hikai ha baro ki school ki college ki university kila de ban penslur ki ba kin learn ya ka sign language namar ka de ka sign language ka ban yarap ya unong hikai kumnu ba unla ban yarap yo khna ba un yo ay ka jingnang jing start ka ba pura khlem sha I hadin ha kinu ki nong hikai ni ki school ni ki college ni ki school ba te ka sign language ru ka long ka we ka badon kam ba namar ukhna ububun manta ulaya kiu shaprang ha ki jing pule usim admission ha ki bubun te lada kum kini ki jing ki akan du ha ki jing pule ka pan I ba ka imlang sa lang jungi kampat long kata ka imlang sa lang ka bakan thup lang bat ka jingnang jing start ru ka bakan thup lang te na ka banta kinong pet ni kinong tray ki jongi ngila ban ong ba ka long ka ba bahaya phi ba phin deal lani ba phin pet ya kini ki brew ki badon Jingduna ha ki document kamlong shisha ka basuk phin lap shibun ki characters ki jongki ki jinglong ki jongki ki ba pher bat phin hap shisha banlong ka brew ni ubrew ubala ban yaisha abat ki namar babale philashim ya kata ka lingkor philashim ya kata ka kamram ba phin tray na ka banta ka jongki ba phin tray na phin tray hok phin bishar hok phin pej hok phin sumar hok na ka banta ka jongki kani nga kran khamtam kumbang ong haki jaka puli la kalong haki hostel niki college bat kumjuru haki jaka tre ngimla ban ong tanna marba kidon ya ka Jingduna phila ban le kat bomon kum kanong yalam ni kanong hikai ni kanong pek ni kanong sumar ka jongi ngimla ban pediang ya kata namaringi hod ngila ban don ka Jingduna haka khmat ngimla ban yo I ngimla ban yo sngew ngimla ban yad henry ngan ong phi uble ula ayengi kata kasap bangiru ngin sngew tho ngin pe phang kumnu kata ka jing pet ne ka jing sanshar ka jong phi yangi kum ka imlang sa lang ka bakhuit basuba ngim sngew tanat ban im haka imlang sa lang khamtam haki hostel college ne ki hostel schools ne ki school ba hostel habangin yo I ba ubatrehi nak banta UPWD umpat snguthu kumnu ban tre nak banta juki wat hadin bakila tre bun snam kalong ke ka basnusi bah tingimla ban im hakata ka imlang sa lang ni ka environment ka badap da ka jingbishni ni ka pihun ka tharai sniu ka kenno ka le shiliang ni pet shiliang nang tade le se ki jing penshoy ki babunjat le se phinong ba kini kilong kumni ngin penshoy kat bamon ngin le kat bamon tingin panmong ay kamen siem jongki kat bamon kataro ngasngo kamyahap na maringi rung ide ki brew ni de ki brew ni don kaju kasnam kaju kamen sim ni pher ha ka jinglong ni pher ha ka longren yang ka jongi henry haka men sim haka do ngilong hi kaju te ngi ki PWD ki persons with disabilities ngimde kita ki brew ki ba ngin shim yakarai bangin ong ba ngiru ngin le kumbale lem ki we ngin de thia akhmat khardop office ba ngin dawa ya ko hok jongi ne bangin dawa ya kan ni ya katai ne bangim sku tenat ne bangim sngo bangim don ka jing shong singan ne bakum tai ngingim kwa ban leo kum ta na kata kadaw ngasngo ba kani ke kalalong kumba ka panbor yang bangahap ban kren ha ka social media khnang ba kani ka rinsan kilat pathai khubor kanla ban pashat lem ya kani ka jingsngeu ka jingmut ka jonga of course on behalf of all persons with disabilities khamnyar uban nut ban kren khamnyar uban nut uban ang namar bapli undon ka jingsngeu bangala long lupa hukum ni ngan di kren sa kumta ka ka banjia yang
Tim nak benta jonga nak benta ka jing bah jong baro ngawan hang ni ban kren ya kata bangam kwa baka imlang sa alang kon long ka bom khuj bom suba ngakwa bangirungin im ha kata ka imlang sa alang ka bakhuj ka basuba bat bangam kwa baki beriu yangi kinlong kum kata ka pandora box ndapit na jrong ka itenat bah ondangi pli syapo pade kibun ki khnyang jingpang badde na markan ni klem dapet ke ai badon hang tah po sunduk ba itenat ba iskun bah kapli badde na markumta ki her ki jingpang ki jing sitom ki jing khuslai ki ni ki panshoi ki bishni ki ka jing ya than ka jing ya umsnam para briu na kata ka daw ngi mentangi im ha ni ka perthei ko ba kumta ha kata ka imlang sa lang ba kumta tingim kwa banlong kumta bat ngim kwa rubaw manuru uban long sim hajaka kamahade ni kamahade hajaka kasim ni usim ha usim kamahade ha kamahade ni kwa abet ba lada ngade ka Bertina Lyngdoh ngan long hi ka Bertina Lyngdoh lada de hi ita in long hi ita ni kwa bangingin long kumta kani gadi ka khubor khamtam menta haba lajan kasngi burom long hikai khamtam yakin long hikai bakin wat lenti kumno bakin pelat yaki Khynnah na kita baro khod bakin ai kata ka jingsyong singan bakin nom penting pensir yaki Khynnah khamtam ngila long lupa ki baduna mentalada kibriu kin sedang ban penkenroi hangi kata ka bishni kata ka pihun kata ka keno kulmar kata ka kale athlia ayu ka pechiliang yano chiliang yano le kumno nalor bangila duna lupa ngan ong epi kani baro lada ka kenroi ha ka imlang salang kanang penduna su yang ina ka tu ka jingduna ka bangila don lupa te kolong sisya ka ka basmusi bah ngakum ka bala kum ka briu ka bala hel asan menta bun snem ha ka jing bum yo i ka jonga ha ka bor ha ka jingduna ka jonga ka bor yo i henry ha ka kli ha ka jingmur jing perkhat ka jabing bat ha ka mensim ka ktien ka thlit nganut ban kren ngala ban perkhat bat ngatip ya ka bah ya ka sniu bat ya ka ni baro ngakren nak benta ka jingba jong ka imlang salang hi baro khawe khamtam haba nyakren barabor mentas phang ka inclusive education ka inclusive society tingim kwa akin bangin long exclude na kata haba ka perthei menta ka lasai ka long ka bastat ka long ka ba kabasai ban ya compare bat kipor ki ba mansua tikini gidi kita kisimbo perkhat ki jonga ya baro mde tang ya kawe ka school ne kawe ka hostel ne kawe ka college ne kawe ka school ba henry ka de ya baro da marnga ngala lam lenti na khmat ban kiu sha pharang ha ki jing pule kumno ngala ya khun ya ki jing pule jonga klem ka jing pensyong sir klem ka jing pensyong smith klem kini ki ai baro kumbang ong ai klem kini ki balami na ka pandora box tengam kwa baki we ki perlok jonga kin suffer ya ka ju ka problem ngakwa baki kin long ki baslur mi syakmat kren ya ka hok kren ya ka jing shisha kren ya ki jing don kam ki jong phi wat ting namar phintang la ting kin ong namar baki de ki briu baduna tekila ting lupa ngila ban le kat bamon em kamlong kata ngide ban sedang nala rumpe ya kata nala ying nala sem ngimde ban sedang hangnu ru handre ngide ban sedang nala de nala ying nala rumpe tenga suban ai khuble sa shisin ya kabat ya ka ya unong san hima hadin bangala ong ya ki bangadon kam ban pasat khendiat ki khubor hakabayade bar inclusive education inclusive society ka imlang salang ka bakan thup lang bat ka imlang salang ha ka puli puthi kila ayanga kanikalat bangan kren ay khuble nga songu eki shibun bat nang ni sya khmat nga tharai ka imlang salang kan sa long ka ba khambha banya ka e ka banga ngayo i manta bat nga syukwa ban ongru sa kawe ba lada philale ya kanu ka ba phisnyo ka bomde phipenkit pat ha kiwe ka taru ha ki PWD nisnyo kata kamyahap ule ubabiang ukeno pat yengi ki bombiang tingingim laban pediang ya kata shi dang le suk banu dang shitom syanu tinga kerpat ya kitu ki bajulong kumta snubaha wanom long syu kumta kerpat da ka basngurit omdei banga koman ni order ndai kani kadi ka jingim basisha ka jingim ka bakhut ka basuba ha ka imlang salang as a whole khuble shibun khuble phi baro